Iroi try sesit pat nga ke blei pi paro ha kerteng ke badan portam ke jong jisu. Te ha ke video nga kwa bangan ai ke jubab ke ba pi la keli ke ni ke jingkeli balai ba phem shim briu piang balai ba pi shong sa kum ni marwai paro ki briu ha ba kim don chu utenga ki yo briu piang te balai pi pat pi shong sa kum ni marwai balai pat ba pi le sarong kum ni te shwa bangan poi chata te yo le se don ki padang wan thamai ha ni ke channel ke jongi te le se phim tip re ba ngi ai ki dawai ki ba long jing man toy shpon ba na ka banta ki tu ki padon kam mi ki ni ki chan dawai te ki bala tip phila ban skip te ki ba pat tip phila ban snap ki dawai ayu ki bangi ngi ai te nga de ke bri bom don snyu re man shwa namar kata phin de pe ki videos ki ba rim ki jonga phin yu i bang sha kelan beda kajan kum to la nenga chat tap da kajan namar pangale rai namar bom don snyu te mentang ala mi bha usnyu jonga kum ne lang ba kini ki dawai ki ba ble ula ai ngai kini ka sap te bat u powder ban pesange jing hap ya usnyu kamot hapenan kam be man la ka tiyo khnang ba usnyu jongi un bha tang shu i ula hap biang te kumba ngi pen melin ban bam ki jing bam mi ka met ka jongi man la gasni te kani ko umpniang ru pidan kamanta lada duna ru dalar ben usnyu hisin stiyo te lada duna shaba palat ki shinrang kita man kasni te lada ki ken thai kamot license stiyo te kamot ki ta bet ken te uniu powder pen sange jing hap ru ki haban pendan kam tang pa haban pan hi lada phem pan hi te kamot kin nam ai ka tu ka snat ru phi haban pan hi te de shim ka umpniang pen ja nyu le ru phi haban shim u shampoo la ne ka sabon slek le te katuka snan te kamot powder yong ujing di u hena ki baleran manta hena ki shim ta powder yong ujing di u yo free ya manta te kamot lara pipenan kamlut ikini ki jing don kam te kamot pinyo khia tamba unyo li te ban yo ke jing khia ka pura da le tikena te hisnem te gidon hi ki ba kham kloi te kamot tang riu benai ki la yo e ke jing khia te don pat ki batang lai benai ru ki de ki batang kham khna dang khluit ke snam te dala kia ru ki haban ya thok pat yanga te ka dawai pangmat phia panan kam ba ka dawai jak tha te ka bak tha ka met ka phat ka ba tersan ka ba jram ka met ka phat ka ba mong te ka mot ka don ka tu ka dawai jak tha te to mi khat bat da man sao te da ka tu hi ka dawai jak khat ka tu ka dawai khat da ka tu hi ka rap te la ne da mi nyang ding la ne da khlut ding ka tu ka dawai penjak khat kaya rap te mi knyang shaki met ki phat ru te katu ka dawai khat katu kaya rap te kasabon sai khmat ru ka ba best bha ka ba baro kia kemen ken te kanika umpnyang yuli te ngala yu ikini ki ba penan kam bha nga i kia rap ha dang don badang de pha message nga ru yong yang ba ngala ya rap ha ken la ya rap ha kanika umpnyang penjak yuli te nga yu ikini ki ba le tikena te ki rap shishahi te ni ai ka sunscreen ru ka ba phila ban shania ka ba best bah ka sunscreen te ni ai ka dawai piles ru ni ai te ka dawai piles ru ka ya rap hoi ka ya rap ha hi te ki dei tang kita hi sarai ki dawai ki ba ni ai te tenga klet ru bangan batai ken te gini ki dawai phila ban yo na nong po phila ban yo na juai phila ban yo na maurun keneng na mot pran na mai rang na nong stoin na sora te phila ban yo ikini ki dawai ki jongi te mentang ini poino sha kamat pedeng ka banga kwa bangan ai ya gani ga jubab ken ka ba bon pedeng jong pi nang mut yang badang samla te don pat ki bala tip yang bangala don khun ki tip ru bangam don briu ra te ki ong kum ta ken malai ba pyong kum ne marwai balai phim shim no ra unong sumar su kher ya phi te re kwa bani thu i phi kini ko wei nga menta la shong menta la ka no la jandon arpu wei snam sadap arpu wei snam la shim snam ta kamudang arpu snam hi te ngala shong kum ne marwai na ma balai ubriu bombon yenga babon bha bomon yenga amdei banga bha briu han re ka daw banga shakriu blai te ki briu ki kham shania te han re nga de ka briu ka bom jukan tat ha ba ki shin rang ki phak lianga te han re man banga priang yu nu briu te briu jukan pau pe nga ha ka jing post niu ba unium de briu jong pha te de namar ka daw
wat habang ala pediang yo brio ru kamut ngahap man ya laj no tedi namar kadang syai ong yi brio bar khoi bala dai lang samla shui lang betang kum parlok kum tok nang ba pinang mong lada pi la ya lang lada pi la ya klat no pat pi la ya lang bu nu brio pi hap man ya klat no ba pi laj mong te don be ka jing de ka ba khoi ka ba kentang te kum ta pi laj pinang mong ra kan ka men sim te dai banga sngo sarong banga syong marwei kum ne te hanrei lada ublei umman nga bat unu brio te nga hap hun hi man chong marwei hanrei lada ublei umman pat nga bangan shim brio ada ublei ula pen i hi ba ude uniu tau brio jong pha te lada kade nga bangan ya lenti kum ba u hozia u ya te ya kataru ngan pediang te phi kum nu ba ka gomer ka tu kam de hoi ha ka we ka benta kade ka pen i ka jing ka jong ublei u i yang ngi brio wat habangi lai klim sang bat ka pop udang pediang yang ngi te hanrei kamdei tang ka taru ka dehi ka ba ha ka ni ka perthai ru kala jateng kum kata kadon kita ko ka brio ka de ka nong mani soitan pilas ngo tho ki de ki brio ki bom ju khanye ka met la jong ru te kala let ha ko we ka jing seng ka ba he ba ban pen glumar ki brio pen sam thia ban le dwai hang to ba ki brio ki nam ya snap rai ka jing kren ka tu brio kren te hanrei utau brio po udio bla pensle jong ble ka kalon pen bani la jong ba ka plaru ba ka wan hang ta da ko ke jing thumu han da wan hang to ka yo pen bani ke jing kala ka bamut bat uble pat upha pen bani to pastor badang samla bani poi bat ka ta ka brio ka ba kanong mane soitan te ka ba la bon ki tengah ki jong ka te han re uble upha da kum ta te uni ubri ru shim ti ya ka bat namar kam dei hi ka brio ka don lok ka ba don ba long ba don ta ba ya shong ya sa bat ulong te kamot kila ya bha ken kala long pat menta kanong yalap ken ka tin ka jong ble te kamot ngaru am te ka e ke jing pnya lan te ka jong ble te ble umani nga kumno te ka e ka ba ble umon te ka prothai te nga kan don ba ji ka jing kran ka ba kumne kum tai kum ba yo hozia dei ba ong ba ka to ka shu pen i ha ka bible ka pen i ka story tang kum to han re ha to ka prothai ka nam kran u pastor u badang sotti un let bat kan nongklim un let shimi kan nongklim te kam dei re ka basuk hen re ada uble ula pha personal pat ban let te kamon kataru ni haban ko ngu ngim dei re bangin shong bangi ha ka khet pishar ka jong ble te han re ban shim pat yo brio u ban tang ya shong ya sa bai pat ka tnga te kata te kalong ka ka ba sngosi ka bam la ban priang te han re la da brio u bala de ban ya phet mat ka lok la bon snam i ai khlem don chu da koi pat ka brio te lane kum kitu ki brio ki ba shu yai pathar shini shatai te utu pastor ushim kum ka ta ka brio ka bam dan hi re kalong yeng kalong sam ken te hadu menta ngadang shong bet kum ne ka de na ka ta ka taw ken ka ba ha bang am yo uta ubrio uba uble u hoi uni ude ubrio jong pha te kum nu ken ngan kam sha ka ta ka benta ka ba dala di nganam la kat mangan le kum ta namar ngi dai ki nong duwai ngi haban up ika por ka jong uble te la da uble umon te ka ta ka por kan sawan hi te la da uble umon ngi ngim don hok hi re bangin da wai ki ki e barok khoi te de banga sngo sarong banga kan tat ben ya ki shinrang ki ba mon nga te han rai ka mon jonga ketika mon ka jong uble te la uble klem mon te kum nu kan ngala ban mon te han rai ki bru ki bam sngo tho te ki ong bet em ka te bet ka mon jong pi ba pi mon han rai kam de re kum ta ngi hi sim ba la shakri utra ngim la shu ban yai hala ka jong ka mon ngi ha ban yai be ha ka mon ka jong uble te de namar ka ta ka taw nga la shong marwe men ta la ka ta namar ba le se phin kali pa che i lok jong pi lok jong nga i ja na jing tre na do 8000 riu te nga la shong marwe men ta la slam kum ne te namar ka yeng junga kalan rom lan ram kum ne nadu man shwa hi bang shong di jing di te hadu man taro kalong mi thui thao kum ne te ka khun ka sa bat ime ba kham suk ma biang ka chaka puli ko di e te ondala dep ko to ka yeng mon mala ste te ngala ong hi ka ban sa lang no ban nga hi ste te han re ong pendep shwa ka jing puli namar bele ba kham shem jing e hi ken kham shem jing e ban ayu kham shem jing e ban kre kot kre sla ban let nang te hi ban let nang te na po yeng ba ngin sa ru sha te ka shem jing e hi na ma ka la kham jungai te ka de ka ta ken te ka khun ka junga man ta ka la don ar pho ar snem ken ka khun junga ka don ar pho ar snem ka de ka kan the te ka de ka ta ka jubab ka bangan jubab ipisia te ki ki rang terwa pi terwa be mjule le re te han re ha ba ka kan the ka mon la ne ka kan the kam tre te long ken
ประเพณีดอมประเพณีบิตาประเพณีกรันดากีโนกิโนกีจะกิเตียนกันเดี๋ยวเบลก็จึงสุกอยู่บันกดคุยพี่ประคอยอย่ารอยตัว